ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau Saungut kisnar nong lute ki badan ketiban lute ya ka wei ka kali kit dokha kila syak kem ha ki pulet jong ka Ribhoi district kani kala ja khat wei trek nai luar arja pusau ha ka por kumba shibaje khat riu minute ai min step ha ka ba ka wei ka kali bolero kampa balanya da u Abu Sadek batu Muhammad Dildar Hussein na Moirigao Assam kila syak lute ha ka snong sang Bangla haki runar ki besong da ka wei ka kali alto kabadan yu number AS1 FN 4202 hadin belapan sange ya ka trok kit dokha kini kisaungut kinong lute kila syok bat tangon yo nongnya bat yo nong bot jong trok bat lute ru ya ka pisa bat ya ki mobile phone ki pulit ka Ribhoi district ki bra jing tep alor ni jingja kila pena psrep ha keleng ki benta jong ka surok ba national highway hanong po ba lalam khmat daw sub inspector USR Marak ha ka jing thwet ka bajor ki pulit kila yo kem ningkong e ya uriki tangsang bat ya u Mustafa Lingdo bat kham hadien ki pulit kila yo kem ya u Kirshan Bor Marwing bat ya u Syam Warjeri da ka jing arap lang jong ki pulit ka kunhon SOT bat ki pulit CRPF ya ka kali alto bala penon kam dikini ki runar ha ka kam lute la kurup no ki pulit kentup ru ya ka wei ka baleno rongli ka bompat don number setia Ini ki alai benai kila bun bagi ni ki complaints bang yo kamtam ni ki driver ba nya men pick up ni ki truck ni ki bagi don ki brio ki bawan mari on ki ba de robbery ki wan ki pensang kali macam ki show kita nang to bre bagi tu ki mobile ka bisa te lor kata ka district kala sumkhya ka ni nang ta ni na man ki station ni na pha ba ki le ba ki mobile patrolling te menen kami jia punta hi hang ni hajan shan bangla kadon gui ga pick up apa kapawan asam kadi ka bakit dokha ke bare mani semarga te driver pa sange ki wan ar kali ki pen sange ka pick up anta ki yo ban assault yo ban show ki driver ko handiman anta ki yo ban tu ka pisa ki mobile phone ki kita mesti pi mobile patrolling ki alert ki po staff po na po PS ng kakilay ka special team niya ya patrolling baro ka nang po and niyo panditin ka kaway kakali hang ni hajan paham si te hang to udan we accuse kimot ban pet we accuse ang to hiu sabat ko kerja ki tangsang tu badan lang bat tang Mustafa Lindo yo ban pet te ya be ki police te kumba hadin stengin tai yo ban kem yu lipet ajan ka garage yo ban kem te kumtaro usapla badan sa armut badan lang te kita armut ki kerteng ki Kirshan Bor Marwen Usyam Wajri te kita armut yo ban kem te niu reki tangsang badan Mustafa ki kidan ka kali ka alto ka badan ka number plate ka AS01FN 4202 te kini armut pada Kirshan Bor Marwen Usyam Wajri gidon ha wide palen kata bang dan nampak le bro sawon ila sakem te nila ai kendon jongkaan kepada bat ka causing hurt ka heavy robbery wrongful restraint te kunjuk minta kapor nila yo FIR ng driver te min forward iki sa thana te ngilayo Mustafa udeu mangilayo jingte udeu breu ba buon ki case register ju ha Assam ro du habitual offender hi mamlin mantu de kagara ju menta ni nang ong matoket mangin pek ki buon ha ki bike ki kali Assam di bani yo i ha to garage ni dalayo ka custody ju ni sa pek ban le ba search ini suspect pa kila pende bagi ni kali di batu na Assam nang tu bede bagi si imat ki si era ini kali sa Bangladesh kita bro ka jing toket kan sawan bahas kmat minta te kita mutahi bang hina register ke FIR lagi tenang ni pada ingin layak custody dan saya akan jumpa kita